Nga sngewbha shibun eh namar kane ka por, ka kyrteng ka jong nga ka dei Lakyntiew Paliar. Nga pynpaw ruh ka jingsngewnguh bad ka jingai khublei Bah P S Lyngdoh namar kane ka lad. Nga ai khublei ruh ïa phi uwei pa uwei ki paradoh parasnam ki ban sa ïoh ban sngap ïa kane ka jingkren, la ka long kaba khyndiat ne kaba shibun. Ka phang kaba ngin ïoh ban ïakren ka dei la kaba ai jait kpa ne la kaba ai jait kmie. Ban sdang ïa kata nga kwah ban ong kumne. Ha ka pyrthei hi u briew te u briew ngi long kajuh, hynrei ka jaitbynriew te ka jaitbynriew ka don ka jingïapher bad ka don ka jinglong kyrpang ha ka, la ha ka ruh ba kum bam kum dih, la ha ka kup ka sem, la ka ktien ka thlieh kaba ngi kren, bad kumjuh ruh la ka long ka rukom im ha ka imlang ka sahlang. Ka don ka jinglong kyrpang bad kata ka jinglong kyrpang ka pynithuh ba ngi dei ka jaitbynriew. Bynriew hapoh ka Bri u Hynñiewtrep kaba kynthup ïa u Khynriam, u Pnar, u Bhoi, u War, u Lyngngam bad u Maram. Kynmaw ngi long hajuh bad ngi long kajuh. Ka riti ka dustur bad ka kolshor kaba la suit la shor da u mynbarim bad kumjuh ruh ka kheiñ kur kheiñ kha kaba la long doh long snam ha ngi. Ha ka jaitbynriew ka jong ngi la jied ïa ka kynthei kaba long ka kmie ban long ka nongai jait ai kynja bad ka nonghiar pateng. Lane ha ka ktien nongwei ngi ong kata ka matrilineal society. Bad haba nga ong ka jaitbynriew ai jait kmie, ngam tip kaei kaba wan na ka jingmut ka jong phi, hynrei ha nga hi nga sngew ba ha ka jaitbynriew ai jait kmie ngi don ki shynrang kiba bha bad nga sngew ïa kata. Bad la don shibun kiba ong ba ka ai jait kmie kam shym la don kano kano ka nongrim lane ka jingpynshisha. Lehse kaba kum kata ka pynartatien ïa u babun. Hynrei jaitbynriew Khasi jong ngi ka dei kata ka jaitbynriew kaba nang bha ban kheiñ ïa ka por ka aïom, kaba nang bha ban kheiñ ïa ka long briew man briew ha ka imlang ka sahlang. To ngin ïoh ban phai sha ki por mynbarim jong ki longshuwa manshuwa. Ha kaba ka jaitbynriew ka jong ngi ka dei kata ka jaitbynriew kaba im tip briew tip Blei, kaba im tip kur tip kha, bad ka jaitbynriew kaba kamai ïa ka hok. Bad halor kane ka nongrim ba ka ïeng la ïathuh ba ki don lai ngut ki blei ïing kiba kynthup ïa u Thawlang, ka Ïawbei bad u Suitñia, u Suitñia ba long ka kur, u Thawlang ba long ki kha bad ka Ïawbei ba long ka kmie. Bad la kheiñ ba ka Ïawbei kaba long ka kmie ka dei kata kaba teh ba syrdoh lang ïa ka kur bad ïa ki kha ban pynkhlaiñ ïa ka tip kur tip kha bad ban lait na ka sang ka ma ha ka shongkha ka shongman. Kum i khun kynthei hi, lada ngi ong kaei ba phin jied la kaba ai jait kpa ne la kaba ai jait kmie, nga ong kam dei kaba nga jied, hynrei ka la long doh long snam ha ngi ba ka ai jait nga mon hi ban ai ha ka kmie, ba kane ruh ka dei kawei ka jinglong kyrpang bad ka riti ka dustur jong ka jaitbynriew. Nga khlem da sngewnguh haba nga phai dien ïa ki longshuwa manshuwa kiba la don ïa kane ka jingïohi bad ïa kane ka bor ha ka por ba ki khun kynthei jong kiwei pat ki jaitbynriew ki dang ïaksaid ban ïoh ïa ka hok bad ïa ka jingithuh bad ïa ka jinglaitluid. Hynrei ha kaba kum kata ka por ka jaitbynriew ka jong ngi ka la pynskhem ïa ka hok bad ka la ithuh ïa ngi ki khun kynthei ha ki ïing ki sem bad ha ka imlang ka sahlang jong ka jaitbynriew. Kynthei kaba long ka kmie kaba hap ban shah ïa ka suh ka thar ha ka pun ka kha bad ïa kane ka suh ka thar lehse dei tang ka kynthei ka kmie hi kaba lah ban sngewthuh ïa kata ka jingjynjar bad ynda la kha hap ban ri ban sumar ïa ki khun, hap ban peit miet peit ïong bad ban pynheh pynsan ryngkat ka jingkyrshan ka jong u kpa. Bad hangne ngi ïohi ba ka kmie bad u kpa ki don la ka jong ka jingkitkhlieh bad ka jong ka kamram ïa la ki khun ban pynheh pynsan, ban pynlong briew man briew, ban pynroi pynpa ha ka jaitbynriew bad ha ka pyrthei hi. Lyngba ka jingïathuh jong ki longshuwa la ïathuh ba ki rang Khasi ki dei ki briew kiba ïaleh thma bad kiba bun kam ha ka kamai, kumta kim don por ban kit ïa ka ïoh pateng bad ka hiar pateng. Bad ïa kata ngi sakhi haduh mynta ba ki rang ka jaitbynriew ki dei kita ki briew kiba mih shakhmat ban ïeng ban dawa bad ban ïaleh thma ïa kano kano ka hok bad ïa kano kano ka bynta namta ban dawa ïa ka jingshngaiñ jong ka pateng jong ka jaitbynriew. Ka don ka jingong ba ka ai jait kmie, ka pyntlot ïa ka jaitbynriew. Bad ïa kata ngam lah ban ïa mynjur. Hynrei ngan kren ïa kine, la phi mynjur ne phim mynjur, hynrei ka dei ka jingshisha. Kaei kaba pyntlot ïa ka jaitbynriew ka dei ka shongkha khleh, ïa kaba ngi ki bym pat khleh ngim lah ban pdiang ïa kata, ban shu kynnoh ba ka ai jait kmie ka pyntlot ïa ka jaitbynriew. Bad la ïathuh ruh, bad kata ka dei ka jingshisha, naduh ka por, ha ka por u Syiem Tirot Sing, kine ki jaitbynriew da kiwei pat ban ïa thma ïa ka jaitbynriew ïa jong ngi, kim don buit don bor, hynrei tang kawei ki ïohi ban hiar thma ka dei da kaba pynshongkha khleh. Bad ha kaba kum kata ka por u Tirot Sing kat u Syiem ha ka khet u la shim ïa ka jingkitkhlieh da kaba u shim ïa ki khun kynthei na ka Hima Nongkhlaw ban pynkynriah noh sha ki thaiñ War khnang ban lait na ka shongkha khleh, namar ka shongkha khleh ka dei kaba pyntlot ïa ka jaitbynriew. Kaba sngewsih ïa kane ka pateng kaba mynta ka long na ka daw ka shongkha khleh la sloit noh ïa ka bor ka iktiar bad ïa ka burom ka jong u kñi, ïa kaba ki longshuwa manshuwa ki la pynkhamti. Bad haba la ïa khleh, ka don ïa ka riti ka dustur ruh la ïa compromise lane ka la don kata ka jingïapyndem bymdei. Bad kam don shuh kata ka jingskhem ban bat ïa la ka riti ka dustur la jong. Ha ka pyrthei hi ngam tharai ba kan don kawei ruh ka jaitbynriew kaba kwah ban pynkylla khongpong ïa la ka jong ka riti ka dustur. Lehse la ka don kano kano ka jingbym skhem bad jingbym khlaiñ, kan don ka jingpynbha ïa kaba kum kata. Ka don kata ka jingrwai kaba ong, burom ïa ka jong kiwei, ngin sa rong ïa ka jong la jong, bad hooid ka dei sha kumta. Ïa kaei kaei kaba ngi don, kiwei kim don, ka dei ngi ba ngin burom ïa ka jong kiwei bad ngin sa rong ïa ka jong la jong. Ngi kiba nang ai jait sha ka kmie, kynmaw ba ngin nang burom ïa ka riti ka dustur ba la suit la shor da u mynbarim. Bad kynmaw ba ngin ym shah ïalam bakla ha kine ki ingkhong shalangmat bad ki briew kiba sngewstad bad kiba kwah ban bud tneng ïa kaei kaba ka pyrthei ka leh ban ibeiñ noh ïa kata kaba la buh da u longshuwa manshuwa. Ka long kaei kaei kaba sang ha ka jaitbynriew. I late Bah H S Shylla iba dei ruh i CEM barim ka KHADC i ju ong ïa kane ba ka ai jait kpa ha ka jaitbynriew jong ngi ka long kaei kaei kaba mynsaw. Ïa ka jaitbynriew ka jong ngi ka la pynkupbor ïa ki khun kynthei bad nga kwah ban ong kane da ka mynsiem ba sngewkhia. Haba ka jaitbynriew kata ka la ai ka burom bad ka la pynkupbor ïa ngi. Te hato kam dei sa ka kamram ka jong ngi ba ngin nang ban burom ha ïing ha sem, khamtam eh wat la ngam pat don kata ka kyrdan, hynrei nga kwah ban ong ba to ngin kynmaw ban burom ïa u briew uba kloi ban shimti ïa ngi bad uba kloi ban long u briew uban bah ïa ka khia ka shan ha ka eh ka jynjar. To ngin kynmaw ruh ba ngin kyrshan ïa u kurim lane uta u nongsumar ban pynlong syiem ïa ki, ba ngin ïeit, ba ngin burom bad kumjuh ruh ba ngin kynmaw ba ngin long ki nongkyrshan, ym ki nongpynthut pynwit, hynrei ngin kynmaw ban kyrshan ïa u kurim ha ki ïing ki sem. Bad kata kaba kum kata ka jingïeit bad ka jingïaburom bad ka jingïakyrshan markylliang kan wanrah ïa ka jingïatylli ha ïing ha sem. Bad haba ka ïing ka sem ka ïatylli ka khlaiñ, bad ba ka khlaiñ ka ïing ka sem, ka jaitbynriew ruh ka khlaiñ. Ban pynkut noh nga kwah ban buh ha phi kane kawei ka jingkylli. Lada ngi ong ba ka ai jait kmie ka tlot bad ka ai jait kpa ka khlaiñ, te balei kine kiwei pat ki jaitbynriew kiba ai jait kpa ynda ki la ïoh tnga da ka kynthei kaba ai jait kmie, ki ai jait sha ka kmie? Balei kim ai jait sha u kpa la jong lada ki kheiñ ba kata ka jait kpa ka khlaiñ? Bad ha shuwa ban pynkut noh hi nga kwah ban ong, sngewbha map, sngewbha ym ïathuh la ki don kino kino ki kyntien kiba phim sngewhap ha ka kren paidbah hi, don kiba sngewhun bad don ki bym sngewhun, bad ïa kata ngin ym ïathuh, nga kwah ban pan map na phi, ki khun.